Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Usembut Menteri Rangba Kejela uba asneo bahalang dhar ulawan ban kerku kerdo iki khon ki hajar jong kasenra jowai hakasngi Pynkut ya ka Lehniam Behdeiñkhlam hakala asni ublei ladon langru ki Menteri ka Sarkar Jilla bakentuk ka Dr. Amperin Lingdo uba kermen Shilla ki MLA uba Sanbor Shulai uba Wailat Meki Shilla nalor UMP ka Raja Sabha u Dr. WR Kharlukhi ki MDC ka GHADC ki officer Sarkar nalor kiwei ya ka Behdeiñkhlam la Pynkut hapung Aitnar ha ka bada ki phau hajar ngut ki riu nge na ki ri khasi bat jantia kumju na ki wei ki jela bat na bar ki ri ki balawan ban sakhi ya ka Behdeiñkhlam ka Jinglehniam ha ka si Pynkut kelas dang da ka Lehniam kinting knong hayeng sa ka lang do but sa ka bam tingkong bat hadian la pendep ya ka Lehniam cho tendai ka bakat kum ka jinget ka long ban be ki ksut ki krei ka pang ka shitom bat ka sniu ka sar na yeng na sem ya ka Jinglehniam la pendep ya ka Jinglehniam na do udoloi ki sangot uchutia nalor upator ulang do kalang do bat kiwi ki Jinglehniam karat kat ba ha ka no phais ngi la pendep ya ka benta ba kongsan jong ka Lehniam Behdeiñkhlam ha Aitnar kabalong hapung kti kentang pat hang ni ki Jinglehniam hapo ka Jinglehniam upator kila pelong ya kangu kadem hagas im Aitnar bat penbut sa ka jingwanra ya ka knong belai ha ka baki khon ka nyamtre kila her banshat hapung kentang ka senrat shlong sengkhasi kemi sentlilang nyamtre lathlabo senrat umulong kumju ki dorbar snong bakenthop ka lum yong kejam lum kerwiang shangir panaliar dulong pepele lum perdi yong pia bat yong musiang kilawanra eki rot jongki haringkat ka khubor sha upat ba menta ka kenti lawanra hadu khatlai tli ki rot ha Aitnar bat hadien balawanra lut baro ki rot kila penhiar ek knong blai